kynhun ïalehkai jong Wasa United FC kalalong syndon Lahduh Haka jingïakhun final mynta sngi Haka kyrdan Super Division Football Tournament 8,000 Yaka bala kyrteng Kiang Nangbah Memorial Trophy 8,000 bala pynïaid daka Wjdsa District Sports Association Wjdsa madan Kiang Nangbah Stadium Dongmihsngi Jowai Haba phai jingïakhun final kalalong kaba itynnad bat kaba ïakhaid bor baha hapdeng kynhun namar Haka jingïakhun jong kylla step na baroh liang kimshim layo thep gol satya kabala ne not la not Habawan jong kylla mit nakaliang Wasa United kalayo banthep hadu gol kata ling ba Civility Khongmalai Haka minute kabasan popra bat Pynshai Lathong Haka minute kabahan ripo Kala tlabo kala persyang ban phai kylla yakiteki gol henry day hakapor hashwa bakut jong jingïakhun kala yo van thep yakaway ka gol lingba usan kilang stang Haka minute baprapon rio hadu bakut jong kapor Wasa United kala long syndon Lahduh jong kani kalumpong mynta usnem daka ba job la kaway gol yakala tlabo One more. One more.